Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Nakimat-kimat mentagajan min nginik mikshwa yakimat Khubor naga Jylla. Hadin baka Shillong Golf Club Limited kala kini biang no ya kemadan sau kabadon ha golf links ka senjuk kiseng samla shnong pun thorum kra mentaga singi ka arfulai Tarik Naiwieng kala late pendawa na director jong Shillong Golf Club Limited uba Hector Marwing badai ban weng no mardor ya ka jingkier sainar ya kani kemadan kat kum gejing yok lum jing tip laong bahadin baka Shillong Golf Club Limited kala kini biang no ya kani kemadan saw dak basna bat ker no daki sainar bat hadin pat kala shim bairung ya ki balai hagani kejaka kum gadak ban penpau gejing ngolem ya kalong ying jong kong shidalen marngar naga shnong wa rinong Eastern West Khasi Hills District kakur marngar Youth Wing Central Body haga arfulai Tarik Naiwieng arajar arfusau kala late ban jengo ya katai kalong ying kakur marngar Youth Wing kapok kejing alam jong u President usamla LPDS marngar bat u Finance Secretary usamla Nambiang marngar kila no senyang daki tiar gitar lembat ki marba mardi harengkat kosong pisa syagatai kalong ying kebalamat ikatai ka apot haga jing lek kenra ya kinong di bat kinong day drugs kabala pelong da ka hinyo trap youth council haga steps ni sajan ka arfulai Tarik Naiwieng arjar arfsau haga por sau shiteng AA kalalap bakumba arpo AA ngot kinong di bat kinong di drugs harengkat kitarnia kitendong tap drugs bat kiwe di kitiar lalap ru ya ka plakot u pendrive kartip ba kabakini ki arngot kibala syabat kila pla bakila tu na kali ha maulai maudat baki dong pata haga step arfu Tarik Naiwieng Karanikor Constituency Development Committee haka arfulai Tarik Naiwieng arajar arfusau kala penslur da ka ba aikus nami samla puli bat ya kinong ilakai sports kibalong ki nongshong shnong hapo ka jeli jong Karanikor Constituency bakin nang yai tristom shushu haga jingya inti jongki khanang bakin dup kenjo syaki maujam jong anam kidon nyu puwengut ki samla puli ki bapas ba haka kerdan master's degree bachelor's degree HSSLC but SSLC ki bala yo pediang ya ka husnam da ka song pisa bat da ka jing tho bu sa jing kan mau daki spa ngut ki pai ba nong shong shnong ka sor Shillong haka jan miet sngi tho ding ka arfu Tarik Naiwieng arajar arfusau kilaya simentalang haka jing thang mombati ban sngolem yo samla Huddersfield rumbui ubala do e yala ka jong ka jing im halor ka jing keno ba ka tuk ka baunya kala sya tanra haka kali jong ki pulet ki basenran ya ka kali he ki han ki bayabe ban lek sya tamasa cherry blossom ka balalong hamadan kurkalang bhoilembong haga khatsan Tarik Naiwieng arajar arfsau ya kani ka jingthang bombati ka balalong hamadan malki Shillong lapelong da ki parlok bat ki bahieng asam jong usamla Huddersfield rumbui ki baladawa ya ki bor jong ka an ki deban penyo ya ka hok jong uniu lanot kipat ba kila penrem jur ya ki kali jong ki he ki han bat dawaru ya sarkar baka daiban penkut no sisendon ya ka VIP culture UMLA jong ka Mausanram constituency uba Olan Sing Sun haka arfu Tarik Naiwieng arajar arfusau ulaya tu uba ulatho syakatanat badai pet ban penlong ya kejing tokit ke babnia haka baidai bat kejing pelait jong ka office u block development officer ke Mausanram CNRD block ya kepisa naga special rural work program kabakot shiklor arfusan lak tengka syau MLA ubarim jong ka Mausanram constituency wat hadien baula remno haka election uba sun ulakan tok ru ba balai u block development officer u pelak ya kepisa syau MLA ubarim uba HM Shangpliang wat hadien sisnem sau benai ba shim lalong syu unong mikmat jong kani ka constituency mentapan ngini pai syakimat Khubor na Kylleng keri ka National Democratic Alliance kala job ya barok Southly ki assembly seat haka election siteng samoy ha Bihar u member of Legislative Council jong ka JDU u Niraj Kumar u layero ya ka jing paunam jong menteri rangba ka Jylla u Nitish Kumar bat kento
yakiriu pakmat jongkari kumu Prashant Kishore namar ba umshim lala ban penne yaka jing sensyar ha Bihar. Ka Priyanka Gandhi Vadra kala job haga election siteng samoy jongka Wayanad constituency ka badai ka sin ka benengkong jongka haga parliament bat ka bala penlong ya ka kum ka dekhot ka balai jongka Naiwieng Nehru Gandhi haga parliament harangkat uhmen jongka Rahul Gandhi UMP na ka benta ka Ray Bareli bat ka kme ka Sonia Gandhi ka dekhot jongka Rajya Sabha. Ka Priyanka kala yo ya kata ke syuki da ka jingjob palat saulak 10,000 vote ka babteng ya jinglong san Pyrthei jong ka Naiwieng ka jingjob jong ka kala pen scam ya ka jingdon jong ka Congress ha ka than chati ki pulet jong ka Jammu and Kashmir kila yo kurup 1.1 pralak tengka naki kam top pisa ha Pulwama hadin ka jing ujor bonsin nadu ubnai risau arjar arpusau ka Cyber Crime Prevention Cell kala job ban yok kurup pisa naki kam tok beper kuntuk ya ki tiet jing tiet online bat ki kam tok na ki lat pathai Khubor ki pulit kila kentu ya ki nongsong snong bakin long ki bahusiar bat ban pentip ya ki kam ki badon jing subah ka Sarkar Manipur kala penjalan sa arsngi ya ka jing pensange ya ka mobile internet bat ki data services haki henriu teli ki district kum ka jing yada namar ka jing sokhya halor ka jing la ban penon kambakla ya ki social media ban penmi ya ka jing kulmar kani ka jing pensange kan nek hado ka arpusan Tarik Naiwieng mentapat ini kami yakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei ka Russia bat ke Belarus kila temu ban penon kam yaka an Pyrthei ban tuklar ya ke jing penjari kendon jongki risep ni da ka ba penkesan ya ke jing trailang jongki persya ya ke ke ba kishim ba ke dei ka policy penbor ke ba bean Menteri Kambari jong Russia Lavrov ulakan to ba ki risep ni ki penken ya ki an jong Pyrthei bat penon kam ya ki kendon Aryang Menteri Kambari jong Belarus Rezenkov ulapan pau ya ke jing don kam jong ki seng ki bay trailang kum ka BRICS bat ka Shanghai Cooperation Organization nagabanta ban kentiu ya ke jinglong renti jong ka Pyrthei ka bayat hok Khubor pahara jong ka Tunisia kila kem ya laispa arhuengot ki brieu ki bakai drugs bat ki wei ki kamrunar ha ki Jylla bezert bat beja ki jingkhanra kila kurup shibon ki drugs ki tiar siat bat ki kuli kum shimenta jong ka jingyada ya kari ka Japan kala menjur ya ka jingyarap pisa ka pa arspa sanpo billion dollar ban kentiu ya ka jing penlut jong ki nong thiet hapedeng ka jingkiu dor jong ki mar ki mata ka plan ka kuntup ya ki nong yarap na ka benta ka jinglut ha ka boarding bat ka jing ai pisa na ka benta ki Naiwieng ki beduna ya ka yo ka kot katemu ban penhiari ka dor jing marbam da 0.5% bat penkiu ya ka GDP da iway point %. Ka Sarkar kan watlat ban beitingka ya ka ni lengba ka mangtengka bat kalamanjur ban penkiu ya ka jingmi klem khajna ban penslur ya ka jingkai. Saungut ki sipai pennek jing suk jong ka Italy kalaman saw na ka jing syak thambor rocket ha ka jaka trekam jong ka United Nations Interim Force in Lebanon lane ka UNIFIL ka badon ha ka benta basyathi jong ka Lebanon kita ki rocket ki balak bandai bagila siat da ka Hezbollah kila wanra ka jing julor ka bajur nrai kim sim labu jing mai ka jing im kani ka dai ka jing syak thambor ka balai ha ka siteo kabala pelong ya ka UNIFIL ban penkesan ya ka jingdon kam ban buram ya ka jing singan jong ki brio bat ki jaka jong ka ki nongsong shnong ka Israel kila persyang ban hiertma yau commander Avi Bluth jong ka Central Command jong ki sipai Israel ha Hebron ha ka jing yalang niam da ka ba khanglat ya ka lenti mi jong bat perta krenben lakem ya sangut ki nong ban kulmar ka IDF kala penrem jur ya ke jing syak thambor jong ki brio jong ka ha ka wei pat ka benta menteri ya dari jong Israel Katz ulapan benaban penkut no ya ka hukum set patok jong ka Sarkar ya ki nong shong shnong ki badai ki Jew ha West Bank da ka bakedau ya ka jing ha ka liang ka jing shngai
Secretary General jangka United Nations Antonio Guterres ulapan rem ya ke jing tambor ke Bashir kai ha ke Jylla Khaibar Pakhtunkhwa jangka Pakistan ke bala penyap ya saupu arngut ki brio bat penmensau sa arpongut. Guterres ula dawa ya ke jing tokyen bat ke jingkit kli ya ki nong tambor ha ke ba banjur ba ke jing tambor ya ki riu pai ba kalong ke bemla ban pediang. Kani ka thain ka doni ka history jong ka jingya kan art hapdeng ki kan hon Shia bat Sunni ki he sarkar jong ka thain kun thup yo president ka Pakistan ki la pen remru ya kani ka jing sha ki to ki long ki mat Khublei